Hiroi troi ngadap de kajing kemen so sien ang nigapor ka bamenta. Ya ka ba ngayo pat ban ai biang ya ka nigaktian ka jong blay hapdeng jong pi haga nigapor ka bamenta. Ngai ngo yo blay bagaktian ka jong blay ka don ban kren yingi haga nigapor ka bamenta bat ngakwa ban ong pi ya ka nigagentian. Bahabaw blay Ukren badabaw ukular. Barang nigasgi ngakwa ban kren syapang kajing perkat ke jong blay badi kajing thmu ke jong o nakabenta ke jing em ke jong pi. Mga kwa benong ifi tang kene kawai, o blay o perkat baha pelat menta jong pi. O blay o perkat ia ka baha na ka baha tam na kabenta jong pi, ka ba kodor na ka ba kodor tam na kabenta ke jing em ke jong pi. Lesi piong menta ngam tip shanungan lek kumno kan long ka takalaway ke jong ah nga kwa benong ia pi kene ka kentien. Bo blay bangi syakri de blay badan ka jing thmu ka baha na kabenta kita kiba iet ki jong o. Ya kibam iet ngam tip Henry ngatip tang ini kawai ya kiba iet yau try udan ka jing thmu ka ba kraw polat ro kata habo iet ke Israel ong na bang ngatip ya ka jing perkat ya ka bang perkat sapang jong pi ong try but ka jing perkat ka jong blay ka dai na ka benta ka jing bha om na ka benta ka jing snil ngan puli ni ka por ya ka bang ila ala lendet pai ka ka dekat ispin kan mau ni ka por ka mamenta Jeremiah kundai kini ka dekat ka ba katway ka ong Nabangatip ye ki jingmut ye ka banga perkat sepang jong pi ong try ki jingmut ke jing suken ne da ki jingker khu ma jong ke jing snil mde jong ke jing tim mde jong ke jing snil man ai ke jingker men ye pi ha ka por bakut jong pi ngastuna banon de ktien pareng for I know the plans I have for you says the Lord, plans to prosper you and plans not to harm you and to give you a hope and a future bagade ketang tangane kawai pihak bantip pim tip ya ka future ka jong pi re pihak bantip tangane kawai ba ka future ka jong pi ka don haga kti ka jong blay tadeng tang akwa banong ifi ka ni ka sgi ba ka jing thmu ka jong blay ka jing mut ka jong blay kinom kala lano ru ka jing thmu ka jong blay ka dai ka jing ba ka dai ka jing ka khu na ka banta jong pi ki ba pediang ki ba nget ki ba kongo ki ba shania ho kita ki ba penret hakmat jong blay kita ki ba ya ka tin ke jong blay ka jing thmu ke jong blay ka long ka ba kraw plat na gamta jong pi ba de ka e ka ba blay thmu ye ka e ka ba umut ye ka e ka ba la perkat am dan bala am perkat dan no ru bala ban pen kala ye ka jing thmu ke jong blay ye ka gm ke jong fi de ding ta kwa an puli ni de khot ne ka por ka menta ye ka ba fila ban yo sngo ye ka ba fila ban yo tip mo an puli ka ni ka por ka ongum ni Kachin ke jong blay kapin kan mau kani di U Blei U bakren direct u ongom ni no Isaiah kan ngal nong ba khat saw ne ka khot ka ba ar punyo nga subang astunat bang ne kachin jong blay ong ni namar utrai ki pa ula thmu te u ai u ban pendam no ya ka utrai ki pa ula thmu u ai u bala ban pendam no ya ka ta fi ke ai ka blay ula thmu ai bala ban pendam ya ka jing thmu ke jong blay dan bala ban pendam ye ke jing temu ke jong blay ne wa pen sange ye ke jing temu ke jong blay hato dan bala an pen kala ye ke jing temu ke jong blay nam ta ke jim ke jong fi ngong ye fi dan bala ban pen kala ha ke we ke jing kren ngal ong ye ke tau bala an pen kala de tam pi la fi mia ya ke lenti ke jong blay la fi mia ya ka ktin ke jong blay la fi mia ban kongo ban shania ne ke ktin ke jong blay dan bala ban khang ye ke bo blay un le ke jim jong fi u soitan la breu nom la Reu ba khang ia kata ke jing temu ke jim ke jong pi ke dei tang ma pi la film ko la film ya la film ngai ke ko ke tin ke jong blay kita gi ke borok gi no mo long ke jim ke jong fi reu kwa ba nong fi la fi ko ia utrai tadei ta utrai ong tang ne ke wei ong ko khon to ai no e ka donot ke jong pi hanga ba to ai ba ke ta gi khmat ke jong pi kin snow ba gi lenti ke jong a kwa an pule bi ke ta ma ngala juelap na ka por proverb ka ba arfulai de khat ka ba arpun rio ka ong ko khon to ai nga ya ka donut jongme pa to ai ba ki khmat jongme kin sngo ba ha ki lenti jonga ko khon to ai da ka donut ka jong pi hanga tadeng tau trai upan ka donut ka jong pi ai ka donut ka jong pi au trai ba ki khmat jong pi ki sngo ba ki lenti ki jongo ko abana fi tang kata ka jim ka jong fi kala set ne ka jim jong fi kala biang tadeng tau tin jong blay ka ong astunat play biang nabar utrai ki pai ula thmu to ai ban pendam no ya ka khti jong u lakner te u ai u ban pen kanran ya ka habo blay kner ka khti wai bala an pen ran lene wai bala ban pen kanran ya ka khti ka jong blay
Nani ban tan no ita ka khti ke jong blei ban le e ke jim ke jong fi. Mdan banot ban kta U Blei. Mdan banot bala ban pen kan ran ni ke khti ke jong blei na ke e ke bon le ke jim ke jong fi. Today ta kwa ban fi tang ne ke we. La pi dang jangan U Blei pediang no u try ke ni ke sngi. La pi dang imbar ke ni ke perthai na kwa ban fi. Kalau bomot no namar ke ke pi dan ke de ke jong blei. Ke khmat ke pi ke de ke bo blei ai. Ke scorpio snow ke de bo blei ai. Ke tien ke pi kren ke de u blei bo ai. Si sang oi fi ke ni khmot ni ke jinglong renyeng ke jong pi barok gi trai kam namar de u blei bo ai. Tadeng ta bo blei ai ke de pat yang ban ai pat show blei. Ke donot ke de bo blei ai ngin ai biang show blei. Tadeng ta ke jinglong gm ke jungi ke long renyeng ke jungi ngin ai show blei. Kaya bo bleu ai ngin penon kam ya kata na kabenta ka burom ga jo. Mdai ha bo bleu ai ngin penon kam no na kabenta ya di na mta ka perthai. Na ban penso bahano ya ki bo ga jingdom ki bo ga perthai. Kaya bo bleu ai ka long tangata. Aba ki khmat jong pi kin penso bah. Hagilinti mo kin sngo bah kin sngo tenat hagilinti ki jong try na mar ka ta ka penso bah palat yo blei. Tadi tang kwa banong fi kani ka sngi ka bomta kani ka ktien ka de na kabenta jong fi. Onom dan ubala ban penkeran ya ka khti ke jong blei ya ka ebon le ka jim ke jong fi. Tadeng ta fi ya fi shakri fi ngai fi kongo you try ya ka e ke bo blei lo thmu un pendap ya kata mentang nang pulenu Isaiah but mentang ini puleru sya ka proverb ka bakhat kendai ke khat bar fuwe. Ka khti ke jong blei ka ongum ni mo dan bun ki but ha ka donot ubreu henrei ka jing perkhat utrai kata kaban. Dan bun ki but ha ka donot ubreu la ban si bun ki but henrei kakut no tang ka but ke jo kanum poi se ero ya la ka jing sto ke jo u ya da ke jing perkhat ke jo u ya da ki but ke jo unum poi se ero le se ka la ban sibun kita ki but ha ka donot ke jo breu henry ka jing perkhat utrai kata ka ban ne ke ek bo breu la perkhat nam ta jong pi katakan urlong bet katakan jalong bet ya kita ki ba iet yo ya kita ken ki ba kong yo kita ken ki ba shania o ya ke ek bo breu perkhat ya kata un le bet ngala play bi mentu ko sngi kene ka sam ka ba shi spa lai khundai de khot khat nyau ko ong kat no ki ba kodor yanga a blei ki long ki jimper khat jong meru fi u David usto ikata ong ki ba kodor yanga ki long ki jimper khat jong me a blei ki jimper khat ki jong blei na ka menta jungi ki kodor plat ka de ba kodor plat ke bo blei per khat na jungi ki ba kodor sudah ka de ba kodor plat But habang iyo pediang ya kata am ani sisa bat nget ya kene kawai. Ya kai ke bo blei la thmu un le bet. Ya kai ke bo blei am la plan nam ta ke jim ke jong fi un pendap ya kata. Compare pi ya ka no ke jing ke jim ke jong pi ya lamba ti thma ken mau bahadien jo ke thma ke dan be ke jing ker khu. Ka kwa banang fi ne ke por ke tin ke jong blei ka pen ken mau biang ingi na job ke ne ke lenong ke ba. U job ukren ke lenong ba sau fu ar ke khot ka ba ar u ongum ni. Na tip mela ban le iki ek baro but anom la ban khang ye no ka jing thmu jong me tading ta u job ong tip mela ban le iki ek baro but dan u bala ban khang ye ka jing thmu ge jong blei tading ta u job u ya pren ki jing ke jing le u ya pren ki jing do u ya pren ki jing stom u ya pren jo ke jing long marway ri ong tang ne ke wei try nga tip ye ka ne ke wei bagai ka me thmu na kam ta ka jim jong am dan u bala ban pensange Bagi jing temu ke jong blei ustok bai kata nak mentau job ke dai ke pas sudah. But hadin ke jing pang ke jo hadin kita ke jing duk nong ke jo hadin kita ke jing yap hadin kita ke jing susi. Blei udah kerku arsha yo job. Ya tu ke tien ke jong blei. Tadi ta kwa ban ong fi ke ni ke sngi ke mamata u blei kwa ban kerku palat ifi. Kwa ban kerku arsha ifi lang ba ke jing pang ke jing stam. Lang ba ke ni ke jing shem ke jong pi ke ba susi. Lang ba ke ni ke jing shem jong pi sha. Ka ba pi snow babi pi snow shifting Pia lang ba ke jing pat do not pia lang ba ka ta ke jing yam ke jing ot aga men sim ke jong pi. De ke ai ke bo blai thu nam ta ke jong PM anam dan no bala ben pen kan ran ni ke khti ke jong blai ya ke ai ke bo sa le ke jim ke jong fi. Ta de ta ya ke ai ke bo blai thu un le ba. Ka proverb arfu wei ke khat ke balai po ke kren ke ta. Am dan lemne ke jing start lemne ke jing shempang lemne ke jing per khat bayale yau try. Dan lemne ka jing start lemne ka jing shempang lemne ka jing perkhat bayale yau try
nan kano kaba dan bala ban yale ya ke jing perkat ya ke jing simpang ke jong blei ya ke tagi jing thmu ya ke tagi ke bola perkat na ka bentai jong pi ya ke jing mot ke jong blei onam la ban pen kala ula mut na ka bentai ka bah umut bet na ka bentai ka itnat polat nam ta ke jim ke jong fi tani ta kwa banong fi ke ni ke sngi ke bentai compare pi long kum no dengan tip ba ka ba kot kan dai bet ka ba itnat pin pu pin ping pin long shisha ke ba itnat pilaban hero agi tap niang gi jong pi menta pi snow komba pi don ha ka jingpang pi don shisha kata ka shisha te pi long tik to ka er yap klam kur ni ka bala shu pang bi ju pi mla ban her ni ka por ka sapoi ka bo blame pi chai bori fi bo pin her gi tap niang gum ki pukni hallelujah pin her pin om thai shisha pin mare pin om thai pin ya pin om luat ong ga tien ge jong blai dai tai ka e ka bo blai ro thmu nam ta ka jim ge jong fi anam dan uno ubalak ban pensange ya kata anam dan uno dan wai ubalak ban pensange tadi ta ko abanong ifi kini keski tadawat nam songku slai bapidan hagi jinge namar kata ka ban saban la pinget outrai pishania outrai pit la de outrai tang ne ko abanong ifi la pit utrai usimti ifi la da pim it u blei umla ban le ge jim jong fi tapi kwa e bo blei pendap ya ko bahatam it no menta onam jingai shu no utrai onam jingai shu no onam lek persyak than iu namar ka jing lek persyak kawan ra ka jing sniu ila dihi ka jing lek persyak iu blei kawan ra ka jing donong ila dihi tak ada onam lek persyak shu iu trai oh nga kren nang ne de jing ya pi mangai go isya ba pi ya dan peding jong pi la ya sya bu trai ke ke ba pi ya lang ba menta kam long e em nu jor ba kata ka ba u blei sele tadi ta ka jing thmu ka jong blei kan yeng ka jing thmu ka jong blei sya on pendap no tadi ta ke bo blei bu nam ta ka lawai ke jong pi ka dei ka ba itnat polat tadi ta ngi de dwai ni ka por menta fi nam de ban do men sim fi nam de ban do jinkerman henry up ya ke bo blei sele hallelujah ngi ni dwai triangle e me go pa namar dan uno bala am pesange ke jing thmu ke jong me ya ke melamut ya ke mela perkat go try shisha kan long bet kum ta na ka benta kin gi khun gi jong me try mengatip bagi jim perkat ke jong me shisha ka long ka ba godor hado kata na ka benta gi khun gi jong me try ngatip mela thmu ban ker khu ki bakin roi bakin man baha bakin long gi ba seiso kin long gi ba pho gi ba phing ha kata ka jim ka bakin jado wa kata ka jim ka bakin jamin sim oh shisha ke jim ke jong pi bagi tagi pateng ke bensawan kenang long ke bala kerku haki aka baro mengada dwai ke kerku e pi ke de ski ba film de ben do men sim api ya lang bagi jige jong ke jigim namar ke ni ke de tang shibet ke de tang shipor bagi ni baro kan do kan dam ba pin sayu i ke ba blai un le ke de pi menta tang ban shu snap jar be ke de pi tang ban shu up be ya ka por ke jong trai bapim day ban ki shagaman ne shagadiang ban lech pat shikwe ki blay na ban maneki henry ban yai up ya ka por ke jong try na bar kata ka bo blay lo thmu ya ka taun pendap for I know the plans I have for you ong blay na tip ya gay banga mot na ka banta jong pi ong try ka jing mot jong ka jing ba jong ka jing snip ka jinger khu ka jing tim hallelujah ban I fi ka laway ba ka jinker man kata ka plan ka jong blay nam ta ka jim ka jong pi banga da dwai nga ka khu yai sha yai up sha shi tom sha yai ne slam how try aku abang ifi kan ke puan ta yai sha slam but yai ne how try balki aka baro ka ba play le ka lang ka ba plan ta jong fi yai ne ban shikri utrai wan shik shi seng play kitin ju play yai dwai wada preng jong kita ki jing sham mara fi up kom ta fin sami pat na ka jaka brio ba itnat palat ngadwai ngakar khu fi ha ka kertengu jisu amen but amen kan mangadang dwai mtan nga I mo na preng jong fi long sha kom tu khnyang bu isi ba re anda fi la rung ha ka ta sop bat pin mi nang ta ka thapali ka ba itnat palat tani ta man ta le se ki jing jong fi ka long isi ba te ima ba da pe ya fi ka jing bu ima ba re rung ha ka sop ka jong blai shong khop hang ta shi por fin shong khop hau trai bat fin mi nang ta kom ka thapali ka ba itnat ki ba bun rong blai gur khu fi pin long ba ki ba itnat jong trai blai jing sok long rakat fi blai shibol